Arngut silok ke bala kamno ka karta. Kiami na layeng na kaway kisnong kampaji na kasoar. Bat kimut ban lej ban shimdaway na ka Dr. H. Gordon Robert Hospital. Andala poy hamot pran kilaong ya uwi driver taxi ko ba pinlit penbu yangi sa Robert Hospital. U driver umpat jubab ukpa ulakem ketin da ka baong day sa Robert ka day sa po Jaya Hospital. U driver hanta ula syuremun yaki baro arngot bat ula ong rung ngan lejbu bat enda ula lejbu yaki u lejbu hagaju ka hospital bat u ong kikan kane kade ka Robert bat ka Jaya Hospital kita kilok kisui ong o kade ka ju mo parlok agne ka por tungin ya pai kindet syapang kane ka hospital ya ka babun na ki ong ka Jaya Hospital dan ki ong ka Robert bat don pergi boong da kasinot dru. Ka kerteng pura jungkene ka hospital minta ka kerteng ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong. Ka day ka weni ki hospital bala remtam ka baay jing syakri ki pajba hakari kasi wat ya kito ki banabar kari kasi ru kumju. Bat ka day ru ka hospital ka baningkong tam ka jela Meghalaya lasdang bantay ya ka hakasnam kat kandai spa kat nyaw. Bat la pendap ya ka haka arpu santrik umaj kat kendai spa arpu ala yo ban pli. Haka baning kong la ai kerteng ya kene ka hospital the Khasi Hills Wales Mission Hospital. Bat haka senam kat kendai spa andriu pohon riu. La penkelano ya ka kerteng jongka syaka Khasi Hills Presbyterian Hospital. Bat hadien kata la ai no da ka KGP Synod Hospital. Bat hadien pat kisah ai da ka kerteng Dr. H. Gordon Robert Hospital kabadai ka kerteng jong nangseng ya kene ka hospital nadu meningkang. Kene ka hospital kumbakalong menta kalapalat shispa senam nadu balatay ya ka. U Dr. Robert haba ulawan poy hari kasi ya kesenam kat kendai spa kat lai. Ulas dang bantray haka kam syakri pajba ban sumar ya kibapang tang dakaway ka kenja dispensary ka baren. Kenang ban yo ban ai dawai ya ki bapang ba sitam bat hadien kata hagesnam kat kendai spa kat nyau ulas dang bantai ya kene ka hospital da ka bayo permission na ka sarkar Assam bat ya kene ka hospital latai da ka pisa ka Batam na ka fun bayo ya rap ya ki lanot hari kasi ha ka por u jumai ba kat praspa kendai pau nyau hadien kata ulalet cuti syabilan bat ulapan jingbit ban lum pisa na kabenta ka hospital. Kamisyon jung u bantay ka hospital kalak ringi ki babon ki briw hari Wales. Bat ki pait ba ki layno senyang kelut mensim bat ulala ban lum hadu laipo hajar pound. Omla ban len ha ka beningkong baki he sarkar bat ki he jung ka Wales mission ki badan hari kasi kila penduk mensim ya Dr. H. Gordon Robert halor ka jingseng jung u ya ka hospital. Ki ong ba ka hospital ka daitang ka jing penlut pun. Bat on don ki jing sumar ki bahe ki badon kam ban sumar hapo hospital. Kumta kumbalong ha ki posnam ki ba menchwa ha ka ba ki khasi kimpat pidyang setia ya kata ka sumar pang ka batmai leng ba ki dawai ki dashin lani leng ba ki koar ki bor. Kumta ki briu kimpat mon setia ban lecha sumar haki hospital. Kani kalong ka jing baka hospital ka ya kendu. Ha ka basdang u Dr. Robert ru ula kubur ya kani. Ha ka jingkren ka jong u ha ka jingyalang jong ka British Assam Medical Mission ka balong ha Assam branch. Ha ka senam kat kendai spa alpon riu. Henry kani ka jingyalang u Dr. Robert ula banjur halol ka jingdon kam jong ka jing sumar pang hapo hospital kenang ban wanra ya ke jingkot jingkya bat ban sumar pang kabapaka hadu ba ulala ban penko ngu ya ginong penyat ke Wales mission bat ka jinglut jingsep ha kapor blatai ya kene ka hospital kat kum ka jinglum jingtip laang bakalut barok khandai lak tingka kentup lut ya barok ki jingdon jingem nadu ki ying kisem hadu ki tiar kitar ban sumar hapo hospital. Nadu kisnam ki baningkong baladep te yaka ki khasi jongi ki penpau shisha yaka jingtbit jongki haki kam bapher namar laong ba u Dr. Robert
udon ru iki nong trei khasi ki batebet bat ki badon kasap ka bakarpang hakikam engineering ki long ki ba shempang bat ki bala ban pendaj wat ya ki tiar kitar nadu ki machine x-ray bat ki wei pat ki koar ki bor ki dai ki riudon sap ki bala ban job ya ka perthai la ong ru nadu kasnam kat khandai spa ar phosau ki la don ru ki samla kan thai khasi ki bala rung sya ka jing pule nursing la ne ban pendap ya ka kam nurse ban sumari ki bapang kita ki long ikong lesibon iderila pale estala nongsteng bat iweli bon tiu labai kine ki dai ki samla ki badan gejing angnut ban syakri ya ki bapang basitom ha ki hospital kumjuru i doktor drensing hnyauta ila syakri kum u doktor Harvard hospital nadu kesnam kat kendai spa arpo pra ka jingdon jong kene ka hospital kalalong ka jing mentoy bakrau ya ka jat benriu khasi badda ki phaulak ki phau hajar ki bala yo jing sumar na kane ka hospital ki lakwat na ka jing pang bat kala kalalong ru ka pliang ja jong ki pat ba babun jong kari khasi jantia wat ya ubar jelaru kumju kane kalong ka jing ethu ka balingkat syapang ka jing ya lenti jong kane ka hospital nadu ka basdang ka bala syakri kum ka hospital beningkong tam hang ni hari lum kasi bat jantiaУблейшибон.